Mynta ka sngi ka skul Assembly of God Secondary School, Sidli, West Khasi Hills ka la ïoh ban pynlong ïa ka rynsan ba kyrpang ban pynkup burom ïa ki SSLC pass out students jong ka batch 16 jong u snem 2025. Ha kane ka sngi u Honorable MLA jong ka Nongstoiñ Constituency, u Bah Gabriel Wahlang, u la ïadon lang kum u kongsan ryngkat ka jingïasynran lang jong ki riew rangbah jong katei ka shnong bad ki nonghikai jong kane ka skul. Kumba ka long, 24 ngut ki khynnah pule na kane ka skul kiba la ïaleh ïa ka examination SSLC 2026 bad ka pass percentage jong ki khynnah ka long 100% baroh. Na kine, phra ngut ki la wan ha ka kyrdan first division, 11 ngut ha ka second division bad san ngut kiba ïoh simple pass. Na pdeng jong kine, don ruh san ngut kiba la ïoh distinction ha ki subject bapher bapher bad iba wan ha khmat duh i dei i Kanwanwat Thyrniang iba la score 85.83 percentage bud sa kiwei pat. Kum ka dak ka jingpynshlur bad ban pynsah kynmaw, u kongsan Bah Gabriel Wahlang u la sam ïa ki memento sha kine ki khynnah pule. Haba ai jingmut ha kane ka sngi, u MLA u la kyntu ïa ki khynnah ba kim dei ban shu hun tang katne, hynrei ki dei ban nang ïai trei shitom shuh shuh nangne shakhmat. U la ban ruh ba ka pule kot ka long kaba donkam, hynrei kine ki sngi kiba mynta ki khynnah ki dei ban nang ruh ïa kiwei kiwei ki bynta kum ka computer bad kiwei de ki jait skills kiba lah ban ïarap ïa ka lawei jong ki. Nalor kine ki kyntien sneng kyntien kraw, u Bah Gabriel Wahlang u la pynbna bad kular ruh ban noh synñiang da ka pisa kaba long 2 lak tyngka sha kane ka skul na ka bynta ka jingdonkam jong ka skul. U Blei u la shna kyrpang ïa phi man iwei pa iwei ba ngin ïapher ïa ka dur. La baroh shi ka dur sa ïoh kan lo. Ngim lah shuh ban ithuh. Te ban pynïapher ïa ngi, u pynïapher ïa ki dur. Ka rukom riti ka dur. Bad ïa ka jingstad, ka jingminot ka jong phi, ka jingkut jingmut ka jong phi. Kata phi nang lah ban kut jingmut, kata phi nang lah ban kiew. Kata phi nang ïohbeiñ ïa lade ba ngam lah ban trei, ngam lah ban pule kot, kata phi nang pynhiar da lade ïa. Ym don mano mano ba pynhiar ïa phi. Hynrei da lade ïa lade phi pynhiar mano ba nga te ngam lah. Mar ïa sdang ban pule por exam, pule da thuk kot. Mar ïa jingïa ka bai jrong la ka answer, ka rat ban ïa. Ngi ïa bra. Tang sdang rum pat sdang. Lada ong ngam lah. Lada ong lypa ngam lah. Te kumno phin pynngeit ïa lade ba nga lah ïa. Lada phi la buh lypa ïa ka jingngeit, lada phi pule ruh lano lano phi nang lah. Bad pat ban miet te la dep pule kot la. Sngewbha la la de kheiñ step ka thymmai. De de de. Namar balei, ba ka por ba phi pule ka kot phi ïa ksat shi ba palat. Tang da ki jingmut ki jong ka phi ïaleh ïa lade sa ka jingmut ba ong lah sa shiphang sngewbha ngam lah. Shiphang lah, shiphang ngam lah. Te kane ka pynbuh ka jingmut. Nga ong ïa phi, haba phi la kut jingmut, wat peit ka jingjrong jong ka jingkylli, ka jingkot jong ka jingkylli. Hynrei buh ka jingmut ka jingpyrkhat ba kano kano nga dei ban peit. Wat peit ïa lade ba ong te tang ka por khreh kot ruh ngam don. Ne tang kita ruh ngam don. Baroh nga tharai ki don hangne ki don, nga tharai ki khynnah ki ba ïeit ki jong ngi ha ka thaiñ Nongstoiñ ki don peit tang ka jingeh suda. La peit ha ïing ha sem, la ngi peit ki longïing longsem, la ngi peit ïa ka ïing. Ka don ha ka jingeh. Hynrei nga ong ïa phi wat peit ïa ka ïing kaba sngewdur lane kaba itynnad. Peit peit ba ka kot ka dei kaba itynnad. Lada phi la ïohi ïa ka kot ka dei kaba itynnad, ka dei kata ka jingsaiñdur kaba nyngkong ka jong phi ba phi lah ban saiñdur ïa lade ba phin kiew. Wat peit ïa ka jingitynnad jong ka ïing, jong ki paralok, ka ïing paralok te ka itynnad, te trai ka khlieh ba wai phabru. Te ka khlieh nga chung un mala te trai kam ba phabru ra. Kata ruh kam don. Kam don ka jingpynbriew jong ka khlieh, ka dei ka jingkut jingmut ka jong phi. Lada phi la skhem na lade, phi saiñdur ïa lade. Te kitai ka dep saiñdur shiteng, dang sdang. Pass class 10 mut ka dang dei tang ka jingsdang jong ka jingim. Ki lei dang mutdur ba ka jingim kan ïaid. Ma ki ki dang sdang ïa ka jingim mynta. Te phi ïa kane ka jingmutdur ba ka jingim jong nga kan bha. Ngan pule kot bha. Pynshong nongrim bha ïa lade. Kajuh ïa ki ba la ïoh pyrthei. Wat bun tang hi bynta ban pyrthei ba la ïoh, ba la pass ha ki class 10. Ka dang bun bha ka lynti ïaid ka jong ki. Ha kane ka juk ka por ka bynta khlem ka jingnang ka jingstad ka long ba shitom. Ba ngin kiew ha ka jingim. Bad ngan ong ïa phi ruh. Haba phi leit pule nangne shakhmat, wat leit pule tang tang ïa ka kot. Ba ngan pass ka BA, nangta MA bad PhD. Namar ha kawei ka sngi phin ïoh kam. Kynmaw ki don ki skill kiba pher pher. Leit lang bad computer, don ki skill kiba pher pher. Phin da peit ïa ki advertisement mynta baroh ki la don lypa ki extra qualification. Ki la phi peit beit tang ïa kawei, then sa kiwei pat de phin ïoh shuh. Ka dei kata kaba bun na ki khynnah ki jong ngi ki leit pule beit tang shi line, la wan phai sha shnong, la bun sahkut, bad ym lah shuh ban ïoh kam. Namar ka kam sorkar, ngan ong ïa phi, ka shitom. Ka da mih eh shi snem 100 tylli, ta ruh la bun palat. Ba kheiñ tang ha West. Te phin ap ïa kata kam sorkar ka la. Hynrei kumno ban phai, donkam ban leh ïa ki skill. Te kine ki dei ki bynta kiba phi la pass nangne, la poi class 10, la phi ïoh lad, nang sdang computer ban expert. Baroh u nang computer. Baroh u nang computer. Baroh phi bun na ki khynnah jong ngi ki pass ka MSW, Master in Social Work. Hynrei da phah shna tang ka project ruh bun bym ïa nang. Te leit pule te la leit, phah shna ka project ruh nang, da la leit interview, ka la shu kut. Ka la shu kut. Te balei, ba ngi shu kwah tang ban pass ïa ka exam. Hynrei khlem nang minot ba kumno nga lah ban pyndonkam ïa ka khlieh la jong ha kato ka session. Ba ka interview mynta ka la kham shitom. Ka la kham shitom namar ki la kwah beit ïa ki expert ïa ki. Wat la nga ruh kajuh nga kwah wei MSW ban pynshna ki project na bynta ka Nongstoiñ ka jong ngi shibun. Hynrei ka la phah la katno ngut. Ba ka shitom tang ban shna bha ïa ki project ba ngin ïoh pisa na ka sorkar na ka bynta ban pyntrei ïa ki project ban ai kam ïa ki khynnah ki ïeit. Namar tang ban ap kam sorkar kumba. Te ki donkam sa ki project na ki NGO. Ka skul jong phi ruh ka lah ban shna ïa ki project kiba pher ba pher na ka bynta ka kam ban pynroi. Mo, ban pynroi. Ka sorkar ka don shibun bah skim. Tang dei tang ni napoh central. Tang dei napoh Meghalaya. Tang dei napoh central India ïa ki NGO. Ka bun bah ka skim ka ki ai 5 klur, 10 klur, haduh 40 klur ki dang ai. Bad kine ki project ki lei ban ai kam ai jam ïa ki khynnah. 100 ngut la ïoh ai kam. Te hynrei hangne ha ngi pat bun ki pule kim lah ban expert. Te nga kwah ïa phi ba phin long ka lawei na bynta ka Nongstoiñ ba pule minot. Ba phi leit kano kano expertise ka jong phi, da ngam jingim ïa kata ka jingkwah ka jong phi khnang ba phin ïoh ban kiew ha ka jingim. Nga kwah ba phi iwei pa iwei kiba don hangne, ngi baroh nangne kiba shong shane, ka future kata ka lawei ka jong ngi ka la shu kut ha ka bynta. Mo, ka la shu kut kumne hi, kumba ngi long. Hynrei ngi ïa phi lynti tang ïa phi ba ka Nongstoiñ jong ngi kan kiew ha kawei ka sngi, kan phyrnai, ka dei lyngba ka jingstad ka jong phi, ka jingshemphang ka jong phi, ka jingwanrah ïa ka jingkylla ka jong phi ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong phi. Kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi, ngi kyrmen ba phin lah ban pynpoi ïa kata ka jingangnud ka jong ngi iwei pa iwei lyngba ka jingngeit ka jong phi ha U Blei, ka jingngeit ka jong phi ïa lade, bad ka thong ba phin poi, ba phin ïoh ïa kaba bha tam ha ka jingim.